Ka Dr. Amprin Lingdo ka kertong ka NPP na East Geelong constituency ka balwan mantap kertang yang ledi men hakalai puai tri kula lingkod arjar pulai bani ai rang ke election MLA mentausnam ka banlang ka arpnyo tri urumpang arjar pulai kala ong baka jingle jong ka sya ka NPP ka nang pen scam show ya ka kala ong ru bakam don jingtai e ka jingsha kno jengka baka don kti haki kam be a photographs are there only signatures security deposit and in that I, Dr. Michelle Amprin Lingdo, having been nominated as a candidate to fill the seat in the Meghalaya Legislative Assembly, do swear in the name of God that I will bear true faith and allegiance to the Constitution of India as by law established, and that I will uphold the sovereignty and integrity of India. ठीक है देखा ट्रेडिशन जो कहिए कसम जो नी ना दो 1972 इपा जो नी एम इजुदे बराबर इबो वन लिंक कong do ban file ke nomination jo i hadin ipa ibo baru i one bet first ban file te hadin banga simti mangai gini kita ngarung bet first day first show namar ka judai ka pride jo kayeng kasem ka jo ni te benta kasi biang sa shisin ni aingo yo blai ba ngi lala bangin ngin le ya kata ban bu ban penek ya kata kerukom long kerukom man jo kayeng ke jong ni abang ni syakri pat ba pi ko wei ke long ba dang ning kong ke don ke jong siher ato ngan le chutu kan long kuno ato ki pat ba jong a kisro kuno ti ko wei ke ba ngala le ke ba bahatam ko long ba shu bangan rai ban le chakalo ko pati du galai selok lang bat ki pat ba na jong ti kata ka ba ki ong ke transition ne ka jing let na ka wai ka party sya ka wai pan ka kalam effect ya kata ka candidate chojonga ti pinda kali nga so nga ong pitang ko wai nim chu dai ban salong kum kita kinong terwa ban election na kapta ban long kinong yalam ha constituency la jong rengatit ba kasul upat ba kajigi upat ba kajing IT kadiang ti kamon upat ba ngai kumba hakini itayo hadin bangala declare bangal NPP kadang kham scam shushu ai ngo shibon ba kata kaching so scam junga kadon enrei ngin yai up hadu kasni tepbot bat kasni ban nyow yo kabot namar ngin judai ban sarong ngin judai ban ong pangin ngi jobbet kabam la long kata Tracy Tom ngadang don salai tayo don pendet ikino jerwet jerwan ne kijing not sa no ngadang don ha constituency nganget ba ublay hi unyalam yang asyakpan madam kadon kani ka mukot ka ba lai debya la kata snem but hagi election bala dep lai thu te menta pat kadai ka man kalong mandatory la ne kalong ko don comeback ya election commission bakan pha ya thu la ne pen i pat ba te kani ka kan ta ne mi phi ba kanung ta yang namar nga tharai ki pat ba jonga kilaya shai shibun halor katu ka mokot rumah hapo ka district and session court kani ketika lat ka kabu yang bangan let syakata ka mokot rumah bangan let bangan ra ya kata kacing bom don keti ke jonga ha kata kakam Poroj katu siya kran halim ti kasipin tika pahasibon ru baka election commission ka ailad kum yangi iba sya kano hagino kino kijing kano iba per bangin leg sya kata ka makot dumabat bangin perbenaru ya kipat ba papel kijing bakla kijing duna kila bandon rai ni dai ki candidates ki jofi kani I think it's a very good practice but ngatarai kani ketika wei ka ba pensai lang ya kajing long kajing man jong kata ka candidate jong show pat ba nganget ba katu kakam kala dai stang kakam bangin lek ban yolat ban tungkut hakman kamakot ba ngihap ban penlek por lang nakabenta ka party hoy di Dr. Jasmine di para jonga let's see yo dang don kinong snong hanong kamay kibampat ito i habang asenran mga kamen idon kata kacing syariah idon kata kacing scam ba itai Dr. Jasmine bidai para jongai bidai kunjung ba Peter bin para jumpa ajiling do let's see iru in laban ay akong kata ka service
ngimla ban subret ya kaparaha kapung ban ong kili sumhi mangi ki bala khamnang ban chingi ni hap ken ban kai e ni kumno ban chingi hat ta kapung bat ngangangen ba kata kaching late yele election jo Dr. Jasmine rukam dei kaching kwa ladina kashibet ka jong ni hadin bang kakundung kenram ka Congress kawan how to snap arajar arko way arko ar niyo ya kata kaching terwab yang sasisen nakayin jung iban na syakri lem ya kanong tumay tingangam don tanong kanong kaching atatin ngan lejbet pangan pan bet ya kata kaching kersyan na kuntay para awat nga lejru na kabanta ka party para sulong tinrey ngalayo ya kata ka kabuksiar bangan syong ha opposition ngalayo bangan penkre ha ya kapila jong menta arsnep lai banay ngayo kan penkre kapila jong but ngasngaw ba kata kaching penkre jong ha kapila jong kalong very good takadaw ngayo bangan lej ya raplem ya kapati bat ki candidates prepare Mis ngau bunga bat leh halor kan dia ka jing duna jung bikin thai bakin mi smart banyak kon election wat la milayat mentah kum kejelasan posnam pen ke NPP kalau permi itu reungut ki kentai akan ni ke election arajar arkulai bat baro reungut ki kentai ki dei rupa ki kentai ki badon nong rim ki dei rupa ki bala nang bala stan la pedeng jong ki arngut ki la dei rupa ki MDCs jong ki tu ki jaka ki tan nang ta saungut pada ki dei kita ki kentai ki badang rong ningkong ha ka politics dei ki priu ki bawan lagi longyeng ki bala don lupa ka experience ha ka politics tingas ngo ba naka NPP hi lada ki pat ba ki yarap lem wingi ki kentai bandon benta ha ka san pertai kan bahasibo pat mo ki pat ba ki pat kriu kita ite kinong yalam te ki baya ba so pilot tinga nga ong kitang kaway habala siya jit nong yalam daw upat ba kabenta upat ba kaladep kadipat sa kabenta jong kinong yalam ken pagkinlikmat ya kata kajingla banyo ya ka ikhtiar banyarap pat gigipat ba hagi baper kidukom tang ya ka constituency la jong Reban kmi ban pet ban syarailem ya ka state barokaway tingim tip ka ay kata ka reward ka bangala ban yo lada nga job yang bat retin ya ka seat jonga lada ni job bonwon na ka NPP ban yo ban lam kmat yang ya ka sokar nre nga ong ifi ki ay nga ka sukine ki ay nga ka munane ki ay nga ka lingkrot ne nga di ka judge pre ka batray ka bakren ka ba ong bet ya ka bariban ong san snem menta nga don sa opposition nga taray piju yayo ihi kijing kren kijing kana kijing yo jonga tinga nga suong bet ba tongin ya pen tongin ya kmi bat imday ban ya kani gidi ban ya teli tangkat tangwa Jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela rilum jungi mentala dei kapor ka jingkela kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkela